Ka jing khublay ya phi baro. Hagar teng wat thiang tam. Ka jong turai. Ubalong nong pen im jungi u Jesus Christ. Ka Good News TV lemba joni ka program ka bakerbang. Wan ban mani. Khot sngop ha ya phi. Bangin ya pusan lang yani ka ktian ka jong blay. Hakni ka por ka menta. Ka jing ya pusan lang na ka ktian ka jong blay. Ngalabu hagador jong topik sa kata kalong. Ka jing sha pen ki. Ka jingat. Ka ay kani ka jingat. Ka shti shiki Hebrew. Kalanong ka bakat way ka khot ka paningkong ka ong. Di ka jingat. Kalong kata ka jing sngaus kam. Ya kita ki ay ki bang ikerman. Kata ka jing tenjo. Ya kita ki ay ki bom yo i. Kadai ka jing sngaus kam. Bat hap deng jong kata ka jing skam. Kadang sya pen ki. Haba ong pen ki kamon. Kaba pen ki ya ka no ko lugat diar. Ni ki ay. Ni pen ki syarum syaneng. Syadian syakamat. Syakadiang bat syakaman. Syajrong bat syapo. Bada ba ong pat pen ki. Isngau tu ba udon unong pen ki. Bat unong sya pen ki. Lai tali ka nuksana ka ktian ka jong blay. Ka ba pen iya ka jing sya pen ki ka jingat. Ka poin ka paningkong. U Abraham u sya pen ki ka jingat. Ka jong u. Pet ka kitab Genesis. Kalanong ka ba pu ar. Ka khot ka paningkong hadu ka ba khat khandai. Kan pen puli menta ya kan ka khot ka ba ar ka ong kumne. Bat ublay ula ong. To shim menta yala ukon. Ukon ba marway jomeken u Isaac. Ya uba me iet e. To khilet syakari moraya. Patu da kenya ya u hangta. Kum ka jing aingu thang. Halor uway na kita kilum. Ya kuba ngan yatu hame. Haba ong banlet ban kenya. Ka jingmot kalong pan penyap ya u. Ubriu ubam dan kon. Ubriu ubak baro arngot bat ke tengah ka jung u Abraham baga Sarah. Kila kwa ban yo kon. Anda ba kila yo kon. Da ka jing ai ka jung blay u Abraham chispa snam. Niyo i ba kan ke tien ka jung blay ka yatu yang i. Bau blay ula pano yau tau kuan ban kenya kum gajing kenya aingu. Kalong ka ay ka ba aduh kata taban perkat yikini ka ay ka bau Abraham umat da gajing gajang u. Ya kan gajing tenju ka bau blay utenju yau Abraham. Ka gajing syapan ki gajing yat gajang Abraham. Ka badu kata ta. U Abraham hapdeng kan gajing syapan ki dan gajing syak tenju how blay. U Abraham u yang scam. Bad u kok ngo yau blay. Ka poin ka maar. U senran u Bashirham u syapan ki gajing yat gajang u. U ay tau senran u Bashirham. Ta u day u Petrus. Tapi pet na gospel gajang Lucas. Kalnong ka baar pu ar. Kadikot ka ba life way do life sao ka yatu yang i yang ka jing shisha. Bagaktian ka jong balay ka ang. Utray ula ang. Ko siman. Hakmi usaitan ulapan ban yo ya pi. Ya ka ban yo tay ya pi. Kum ya ukau. U Petrus. Haba ula yo sngawi tegi sur ka jong Jisu balay tu lupa ba unsa lenno ya ulaisian. Petrus ula ang ko kan rat akloy banlet ringkat bat me wat sya ka bandi ne wat sya du ka jingyap katang ka pen i ya ka jing ram men siam ka jong Petrus lan di pet na gtin ka jong blay han ka gospel ka jong Lucas no ar khat basan busa hadu nri ar ka ya thu yang i hadien bau Jisu ula syakam bala yalam ya u syang jong rang ba ling do. Bada pelau ke yang jong rang ba ling do. U Petrus ula syak keli jeng keli laisian.
Bat kita ke jingkeli ke bala syakeli u Petrus ula len yau Jisu hakini ki lightly ke jingkeli lai sian ula len no yau Jisu shuhaban riu usiar u Petrus ula syapen ki ke jinget ke jing u hau satan ke balai ke senran u Jisu ke la syapen ki ke jinget ke jong ki tapi pet naga ketien ke jong blai naga gospel ke jong Matias kalau nong ba pra ke khat ba ar pulai du ar nyau ke gospel ke jong Markus kalau nong ba sao khat lai bisan du sao puai ke gospel ke jong Lukas kalau nong ba pra du khat ke ba ar du ar bisan kini ki benta ki ya thu yangi bagi senran ki la syong hakata ke liang hakata ke duriau bat kat bagi dang ya hang ta kan san kala ki ke eryong ke bakrau bat ke jingat pelung kila palo yang taka liang kat ban sayap ang ketian ke jong blai kat ban kan sangam no kata ka liang ki senran kila yo i ya ka jing yap ka ta por kila yo i ya ka jing ya ka bakin saya kendu ya ka ta ka jing yap ka triem ka jing em ka jong ki aka hawakum ka ta por kila ken mau yau Jisu ubala thia atodong jong kata kalian bat kila ya let ban mare shata bat ya la kersiu yau Jisu bat kila ong ken rat ngen sayap u Jisu bola kendet ulas neng ya kata ke eryong bat ya kata ka jing at pelung tien ke jong blai ka ong kala long jai no bat kala jai ru Jisu ula keli ke senran ula ang hang no ka jinget jongpi ki senran kila sharpen ki ka jinget ke jongki haki eryong haka jingat pelung ke ba itriam para banget beet le se piru pi don hap deng ke jing sharpen ki ke jinget ke jong pi ke jing ke li ke long le se ngi sharpen ki ke jinget ke jongi kum u Abraham ke bau blei uten ju ya u piru pi mat ya ke jing sharpen ki ke jinget ke jong pi ke ta ke jing snow scam ke jong pi sharpen ki menta le se pi snow thu bakata ke de no blei ong ya pi ha pi snow thu bakata ke de ke jing tunju ke jong blei pen scam ya ka jinget ke jongpi le si pis ngau thu ba ta ka jing sharpen ki ke jongpi ka wan nau satan wan na ke bor ya le persya ne ki bor ke jong baman ki ba kwa kum no ban ring pa no ya ka jing em ke jongpi ki ba kwa kum no ban pen ke lon no ya ka jing em ke jongpi u Petrus sapdeng ke jing remmen siam ula lan yo Jisu lai sian ngi kat no sian ngi lan yo Jisu hap deng ke jing em ba ke jing ya lan ti ke jongi bon sian ngi mat ya ke jing sharpen shoy ke ba bun chat ha ke jing em ke jongi ngi mat ya ke ta ke jing em ke jongi ke ba ya de dur bat ke mon ke jong blai ha ke tian ke thliet ha ke kam ha ke jam ke bangi le hak jing mot ke jing perkat ke jongi hak riam hak bet ke jongi pun sian ngilen no yau Jisu da kita ki kam ke jongi ke bam dai dur bat ke mon ke jong blai le se pi sharpen ki ru ke jing het ke jong pi ki eryong jong ni ke perthai ke jing at pelung ke ba itriam ke ba pi mat da ke jing em ke jong pi le si pi sha pen ki ka jing het ke jong pi ling ba ka jing pang ka chistam ka ban ki ha ka jing pang ka pi yo i sa tang ka jing yap pi yo i ka jing ha yeng asam pi yo i ka jing ha ka jika trei ka pi dan pi yo i ya ki jing at pelung ki eryong ki ba don na ki emlang ka salang ha ni ki ski ka bangi yo i menta aba pi sha pen ki kan mau mare shau Jisu u Jisu u don ka bor ban pen long jai ya kata ka jing sharpen ki ka jongpi ha ka jing het
Kani ka kubor ka khot namar kata ya ka jing em ka jonge. Apa pi snow thu ba ka jinget ka jong pi ka hier. Apa pi snow thu ka jinget ka jong pi ka don na pedeng ka jing sharpen ki. Haki bor jong kani ka perthai kani ki sngi ki jing hikai ka bakla. Ki wan banya le yang i kam tam ni ki sngi ba menta. Bat ka ba snow si ka long. Badan shibun ki banget. Kem la ban yang. Dan shibun ki banget. Ki pai dia no. Nak jinget ki baskem ke jongke. Para banget be iet. Ki para mensiam ki bakodor ki ba iet ke jonga. Indai ban pen scam ya ke jinget ke jonge. Pen scam ya ke jinget ke jongpi tang hau chisu. Uba long mau siang uba scam. Bat ni day ban pen scam ya ke jinget ke jonge. Tang ha uhi nang ne shakman. Tau blay un kerku yani ke kubor. Kebangi layo banyak pusan lang hak ni ke por ke bementa. Bat kani ke kubor kan nong ke bor ya ke jing em ke jonga. Kan nong ke bor ya ke jing em ke jong piru. Blay na penta ke buram ke jongu. Amen. Tung ya tuai. Atrai kan rat. Ni aingu ya me hak ni ke por bat kani ke klip mat ke bementa. Ni layo ngau ti trai yani ke tien ke jong me. Apa deng ke jing yat lenti ke jongi. Ni sharpen ki ke jingat ke jonge. Bat kini ke jing pen ki wan ki babun ki dor. Ki wan ki babun ki jinglang. Ki wan ki dor ke baper ke baper. Try babha. Bon te nangi ngem la ban yang. Bon te nangi ngem la try ban ngin pen scam ya kata ke jingat ke jonge. Ni telat ni suai. Ni tuna ki babun ki liang. Retrai kan rat itu ya rap bor yang i. Hap deng jong kini kicing penki keba lawan ke jing yat kristan ke jingi hakini kisni keba menta. Ai bangin pen scam ya ke jing yat ke jingi. Tang hameko Jesu. Nama melong mau siang was scam. But mehi atrai. Men ya rap yang i ban kershan bor ya ke jing em ke jingi. Ya rap atrai kit para mensiam ke bakodor. Dan shibun ke bala paidian no. Dan shibun ke bala hiar no ke jingat ke jongki. Try ngida duai nam ta jongki. Ya rap ya ki basa shi sien pat. Ken pai no ke kemat syame. Ken ya syam ya masa shi sien pat. Bat ken pen scam ya ke jingat ke jongki. Syam yang i ke mengilang. Hakir teng yong chi sungi duai. Mentah shi babam jukut ru. Amen.